Kumno perlok nga di avna pariat bakani ketika program bankan kani katayo barang sudah hunu ume katayo baningkong jung ume kadon artil kisngi kiba kerpang bha kasitarik bat ka santarik kasitarik ketika sngi International Workers Day kumangi tip menta ni khatika ka mede bat ka santarik bat ketika sngi kha Jong Karl Marx. Te balay nga say kini atli ki kisni balay bang akan mau balay bang ni day ni baro ni deban kan mau kini kisni ro. But lada pi ayah yang kapor man batay kinyan kasitare kadika International Workers kadmut kadika sni ha kabaki brio baro way pertai kelum ki rakhe bat ki kan mau ya kinong belah kadika singi jong kinong belah kani kadi kaba ngim da poi perkhat ha lase ha jala jong ni khamtam namar ba ni sngo kumba ki nong belah ba ki nong trei jong ki kamba pher kim da don surthan kala ban long taro kala ban dei ru bangin pat bana badon kum kata kata singi ki don ki break ki baterai ki office ba pher ki kan mau kata ba ki ju don ki barakhe ya ki ni jat sni kawai office kum BSNL kawai kum Botanical Survey of India kini yang laju i ki rakhe ya ki ni sni klam ka jingya kun jo ki brew man chwa mandai nga ba phi nginum im kum ne nginum don hakani ka jing bha jing myat pat kadai ka jing tresitom ba ka jing no jong ka bor jong ka por jong ka jing mut jong berkhat jong ki brio ki ba menchwa bangi menta ngi don kani kalau kani ka perthek bangi don menta ngi don kani ka lawai ro ka ba khma jungi lase hoj watla kadai ka por jong kani ka khlam ni pech khmat ba ni i badang don hi ki serwat ki ba let's say ki ai jing mut ba ki ai jing kerman yang bangin pen bha bangin pen miat ya ka ban sawan hadin klem ka jing no senyang jong ki nong belaru ki ba men chwa men dai par haru men taro nginum don kini ki hok ki an ki ba ki don menta na ka benta ka jing ya da ya ka jing trei jing kita jong ki ka International Workers Day kami ru na kata kejing kun kami ha Chicago ha usnam khat praspa prapo rio but kami namar ba minchwa haki tu ki por khamtam kajing sha nyon chong ki nong bela kani ris pareng mo India lite danglong worst haru mentaru lase but har jala jungi ru tamba hari pareng lo bangi ong kiti shy ki brig bla nang bla sta kadon kajing ka ba kraw pa mechwa kinong bala ki shan nyon pilaban pet kinonu ki klem pilaban ya limba ka Google ro pinse i kum no ki hap im mechwa u Charles Dickens way nong tho ba pawnam ha na UK na Great Britain uru usi tho phas phangkor kom im jong ki breo kinong bala hakipor jong but lada pipuli POE ni film ki documentary pinkin dit pinong ani halu ka tu kisala ben ki breo but lada ki tu ki breo ki commissioner ki kan hon ki seng halang ba pher banya dai ka hok jong ki ngam tip se ingin don ngiru hang ni hari jungi namar ka dika jungi kun jong ki ba kimi no ki an kimi no ki kindon banya dai ya ki nong bala ni haban kemau biang ya kum kini kisni khnang ban ai ngu biang ya kitu kilong shwa kila ban ki parang kila ban ki dakharo tama hakajingi kunjugi hakato ko ki pli lat yang ni ki ba ementa bat ki pen bha pen miat yang ni ki ba menta te kaniga sniru kami namar ba nakadaw jong kata ka he market maska ki kabaja Chicago
hakata ka jingelang kadika jingelang mensua ki kenhun jong ginong belah pat ginong tre ki mi samadan ban protes ban persa ya ka jing tumbol jong ki malik bat ki hespa bat bun sien ku malong mentaru ki malik bat hespa ru ki don sekalian jong ka sarkar te haba ki mi kumta ki la bon ha bat ki don ki pulet ki don ki private security ru ki bawan lang ta ban pet ban tuklar mo bakinum le tam ya hakano no kaliang gading sngo jong ki ketsan-san kata jingalang hapreng uta jingalang poblang I speech dang kluit ha dang sung shit ha kata jingalang don bakawang lu bom hapreng jong kita kipat ba ubathai to bom bat kidan kibriu na kaliang pulit kidan kibriu na kaliang kita ginong ya sebentar ki bayam te hakata ka jinga kawang mendan batip manu bakawang yuta pulit ki keno kita kinong yalang pada ki keno pulit ki ong bagi di makihi ban pen kluit ya upat ba te kajia kumta bat kaba susi ka de babon bagi berklai do no ela jing im te kani singi medero kami na kata kada ban kama gitu belayam bat ban dan kata ka jing kular hapreng baro kinong balaba kinum randien kinum peno ya laki kli hadu bandayo ya laki hok bat menta baro perthai kila rakhi kata sini let's sing im rakhi kum ki wi sini kum ka teachers day children's day tama ngangangit bangi day ban sedang ban sim serious no ekani ka sini bangi di ban kanma kam tam hang ni jala jungi ni sngo kum ba mo hakata ka jinglong khasi ba ni bet ni biang bat ki nong balaru ki im ki basumbang ki ba supo sam ki ni chandore ki teng ban ni bi shul ki ba hane ki jing ki bon ba ki jing ba ki sham kani ka por jong kani ka khlam covid ru kala pen shai ba kata kimdan in savings kimdan insurance kimdan kinu ki jing da ki ba ki wi ki ber ki dan bon ba ki nong tri bank menta ki don kita insurance ki savings ki don ka pisar ko ba ki laban mo yaishan ya kani ka khlam kini baro kinum donre lani kinum yo ar kini kinong tre lada mdei na ka daw jong kata ka he market maska namar de na ka benta jo ka jingi khunjuk tu ki breo sa Chicago ba suki ki wi sector kum banking ro ba ki wi ki ki rukom trikam ba ki mi ki an banyada kram kating trace tom ng gitu gibreo menswa ngam tip nga bat pi sa ingin don bat ngidi ban kan mau iet bang ki ngidi ban kular bang banginang ya kun hadu bak baro kinong bala baro kinong rap ro la se jongi hangnya jala bat ha India barwe kinyo yala ki ho lada pi don kam kijing pensai lada pi ko ban tip susu sepangkane pila ban komen nya pila ban pai ka kijing kali la ni kijing jubab jong pi la ni ki suggestion ka ba pi ko banai te nganget ba dakabaya exchange kaliang iwe nila ban pen start iwe kamat ka baar kasngi ka baar ka ba kong san ha unu teo barang sudap ka de ka santarik jong me ka de ka singkha jong Karl Marx bat bon bagi biro ki banahi Karl Marx tangba nga thai ka jing bana jong kiru ka de ka jing bana bakla ka jing sutho bakla kila yo jing nang jing start pang Karl Marx na ki brio ki bam tip ye pang jing em jong ru makta ki sutho bakla ba ki pakat bakla pang jong Karl Marx ude u nong tho nong pakat bat mdei tang bu de u nong tho nong pakat ude ru brio bas ngulam na benta jong ki baret barya ude u German but hapol bu im Germany i ba bon ma ki brio ki ba tre ki factory ki shale aben but ki hap im ku mangong pi haki yeng ki bi ma ki hap tre ki kam ki ba ma ba but untan jinga da ero la ki yam la su berat be ki met jong ki kum to lada dan ka thai nono unong trai u do ya kiti mdan bayaram mdan manum nur ba perkhat lang yang beta jong ki bat ki kon kiti jong uru
ki sha lang ka jing hapo bu puli ujure pomne upa jigi ni ki factory usas tora wang ba kumne tamlang kini ki bahek spa ki shunyon ba yal dia rum de ubre ubdo wan ka yeng ka bala ka ba nang basta tamakam de berspa kadi let's say ka yeng middle class pila no henry usngulem naminta jug ni breu nama kidi ki do kisnam jung maki para Jerman upar khat kum tawang ani kumningin na bani ni breu tamlang banang ma kata ulet usong batki baru organize waki ukhat lang ki ong ni don kam bani trelang namar tang na ka jing trelang ni don ka bor marway ngim lale namar kata ni hab wan lang bat ni hab ban organize lang bandawa yala ki hok baru Karl Marx bon ma ki breu ki kala ude ubreu bakumno ude ubreu ubas ngaulam baru deru ubreu uba pro bha jeng ut pakhan udon ki idea ro kumno ban pen udlong ya kita kijing temu te namar kata kasingkha jong uru kumangi rakhe kasingkha jong Gandhi jong B.R. Ambedkar kasingkha jong Netaji ni dei ban rakhe kasingkha jong Karl Marx ro namar ba ude uwe ni ki leader ubala pen kala yak history jong parthai kibon ki breu kisu thuk baklas from Karl Marx klam da puli ka ko jung klam da tip age phang jing im jung kila mudur be bu de tau mo tau sultan uba pin kulmar yaka snong ka thau uba let ban slok yaka atheism mo la ni ka bamngit belai hnu Karl Marx umde ubreu bakumta uong yaki breu pe dawa ya laki hok uong ru ba kadon kajing duna hakarukam imlang sa alang junimta bani haban penbet ya kata Karl Marx udan laki jing duna udan laki mau ki kumubreu hi udan laki jing duna tangba hagajo uporu hagajing sengulan bar hagajing ye khun nang benta ki baret barya upin yel dia budu breu ubalong ethical lani ubadon laki nongrem kibas kem bat namar kata hangahi ngasngok mengideban kan mau yunu breu namar ba kram ke jing tho jung ka sitarik ru kam dan jing mun bat kram ke jing tho jung kram ki jing mut jing pakhat jung ki nong rap ki nong bala ki nong tre ba peru kinchin da sa ba haka jing dum bat haka jing sha nyon ben jing sha thombo ude ma u ba ai ding ya ki breu bat namar kata ni deban kamau Marx ni deban ni thot beng ki kot jung ban pulie hidan ki kot jung ki ban jahari ban sto tama ki ideas ki mau kordor ki ba bet hang to ki de ki ban pensai ba ya ki jimu ju pakhat jung ban ngin kumnu paka imlang salang ka long shisha manu babat ya kabor manu badu ya kabor tena markata parlo nga kini ki artli kisngi ki de ki bakarpang ba haka calendar junga but let's say mentau snem ngimla ban rakhe na marba wan kani ka khlam hanrei ni de ban kanma but mdei tang ban chukama tung ki kisngi ni de ban persang ban im kumba ki dawa yang ni ban im ki bun ma ki breu ki stu bakla ya baro artli kini kisngi ki ong ba ki dei kisngi ki barke ki nong pen kulmar ki nong mo ki no ki basai la tam ka di shahi ka ni ka nong rem kata ki sai la kini ki breu ki ba mi menshwa ki nong bala ki sai la ya ka jing dawa jong ki hespa ki sai la ya ka jing hukum ba ki de ban long be ki mra u Karl Marx ru usai la bat kwa ra ban pen hap yal de hapo ka jing dawa ka order jong ki tu ki hespa umi par upun khluj upun prai ka imlang salang ka badan menchua ka ba mi na ka jing unequal lani ka jing bamya hap ki kerdan upersha ya ka jing bam spa ba ka jing bam sab jong tangka tu an engut upersha ru
Ikijing syak tompor jung ki beriu ki babon haki kaptu kan lingot kata kan ikijing im Karl Marx. But let's say hakijing sngo junga ude way ni ki leader ba mangi depan kama kumno pi sngo pi pat kita atli ki issue banga kramentas ni lada pidon ki nunu ki komen lada pidon ki nunu ki jingkeli sngo ba komen hang ne ha YouTube bat ngan sa pasang ban juba beki kublai sibon pa ba